Ha ka jingïalehkai Serie A, pdeng ka AC Milan pyrshah ka Genoa. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka AC Milan la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 92, lyngba u Rafael Leao. Ha ka jingïalehkai Premier League, hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Liverpool. Ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Wat la baroh artylli ki kynhun ki la pyrshang ban ïoh pynkhih jar, hynrei ki khlem lah ban pynurlong. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka Arsenal ka dang neh ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point, katba ka Liverpool ka dang neh ha ka kyrdan kaba saw. Ha ka jingïalehkai Champion Trophy final, hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Marseille. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol haduh ba kut ka 90 minit. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka PSG la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 95. Bad dei ha ka penalty shootout ka PSG ka la lah ban pynliem ïa ka Marseille da 4 la ka 1, bad ïoh rah ïa ka nam lahduh jong ka Champion Trophy. Ha ka jingïalehkai Super Cup semi final, hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Real Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 2 lyngba u Valverde. Bad ha ka kylla miet, kata ha ka minit kaba 55, ka Real Madrid ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba u Rodrygo. Hynrei ha ka minit kaba 58 u Sorloth la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong na ka bynta ka Atletico Madrid. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la lah ban pynliem ïa ka Atletico Madrid da 2 la ka 1, bad ïoh rung sha ka final jong ka Super Cup. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League, hapdeng ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Qadisiyah. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka kynhun ïalehkai jong Ronaldo ka Al Nassr ka la mad biang ïa ka nam rem hadien ba ka la shah pynliem ha khmat ka Al Qadisiyah da 2 la ka 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai Saudi Pro League, hapdeng ka Al Hilal pyrshah ïa ka Al Hazm. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem suk ïa ka Al Hazm da 3 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Al Hilal ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point, bad ka la pynhiar kyrdan ïa ka Al Nassr kaba dei ka kynhun ïalehkai jong Ronaldo sha ka kyrdan kaba ar.